khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongñiah kali kamai Laitumkhrah kiba hap hapoh ka shatri jong ka Laitumkhrah Taxi Owners and Welfare Association ki la ai ka jingkhublei sha ka sorkar ba ka la sngap ïa ka jingeh jong ki nongñiah taxi ba ki la pynsngew la katto katne por. Kum ban shu pynkynmaw, ki bor pulit pynïaid kali ki la pynïaid shi lynti lane one way na Polo sha South Wulong naduh ka 6 tarik mynta u bnai Naiwieng. Kumba la pyntip da ki bor pulit pynïaid kali, la ong ba kane ka dei tang ka jingpyrshang bad kaba tang shipor ban peit ïa ka jingdheng kali. Kumta ki nongñiah kali kamai na kylleng sawdong ka sor bad khapsor ki la pynpaw ïa ka jingeh namar ka jingkyllain ka lynti ïaid bad ka jingshem jingeh ki paidbah ruh kumjuh, namar ka la shem por ban poi sha ka jaka ba dei ban poi ha ka por kaba biang. Mynta ka sngi ka 21 tarik u Naiwieng 2023, ki nongñiah taxi ka Laitumkhrah ki la pyntip ba ki bor ba dei khmih ki la pyllait noh ïa ka jingphah ïaid shi lynti na South Wulong sha Polo. Ka seng ka la ai khublei ïa ka tnat pulit pynïaid kali ba ka la pyllait ïa katei ka jingphah ïaid shi lynti bad kumjuh ruh ka la ai ka jingkhublei ïa ka seng kmie ka synjuk ki nongñiah taxi sor bad khapsor kaba la ïasnoh kti lang ban phah weng ïa ki jingeh kiba la mad da ki nongñiah kali bad ki paidbah ruh kumjuh. Na ka liang jong ngi ki driver ba ka kamai nangne na Laitumkhrah ba hap ha ka shatri jong ka Laitumkhrah Taxi Owner and Welfare Association, ha kane ka sngi ngi sngew ban ai khublei ïa ki bor ba dei peit halor ka jingsngap kti ïa ka jingkyrpad jong ngi ban pyllait noh ïa katei ka no entry na South Wulong sha Polo. Kum ka seng ngi sngew ban ai khublei khamtam ïa ka office SP Traffic kaba la pyllait noh ïa katei ka no entry. Bad kumjuh ngi ai khublei ïa ka seng kmie ka synjuk ki nongñiah taxi sor bad khapsor kaba ïadon bynta lang ban ai kti kadiang kti kamon ïa ka jingeh ka jong ngi haduh ba ngi ïoh ïa ka jingjop ba ngi la lait noh ïa ka surok. Kumba ngi pynpaw shakhmat ha kine ki por ba la leit ka long ba ka jingeh jong ngi ka long ba ngi hap ïaid tawiar naduh Municipal Nanpolok shaduh Polo Towers. Te mynta haba ngi la lait ïa kane, kano ka jingsuk ïa ngi, ym tang ïa ngi hynrei ïa ki nongshong kali kiba shong man ka sngi na kane ka stand kaba ngi don mynta ruh ka long ka jingsuk ïa ki ruh kumjuh. Te kumjuh ngi pynpaw ka jingai khublei ïa i Madam Ampareen ruh iba la kloi ban sngap ïa ka jingkyrpad ngi, nga tharai la don bynta ban kyrpad lang ïa ka sorkar ba kan pyllait ïa ka surok na ki. Ngi ngeit ba ki nongshong kali ba shong na kane ka stand jong ngi ruh kin ïoh ïa kane ka khubor khnang ba kin ïoh biang ka jingsuk kumba ki ïoh naduh mynshuwa ba nangne sha Polo ka por kaba ngi shong ka dei 500 minit, hynrei kumba kine ki taïew kiba la dep kaba ngi mad da ki kynta kynta namar ngi hap ïaid sawdong. Hynrei ngi pynpaw ka jingkmen ba naduh mynta hi ka sngi na ka liang Police Traffic Department ki la pyllait ka no entry. Ngi pynpaw ka jingkmen kum ngi ki driver jong ka Laitumkhrah Taxi Owner and Driver Association.